ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but Shipai % ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Kahnyo trap Meghalaya Ex Services League kabalong ka kanhun jong ki Shipai bala Shongthait na ka jala Meghalaya. Ha ka jialang ka bakarpang kabala long ha ka Sunong Marngar. Kala Thymmai yaki Nongkitkam jong ka Ribhoi District Unit na kabenta usnam arajar arpsan hadu arajar arbupra. Ha kani ka jialang lai simbentalang da ki Shipai bala Shongthait ringkat bat ki kurim jong ki Shipai ki bala klano bat ki bahiyeng hasem jong ki Shipai. Ha ka Jied Thymmai yaki Nongkitkam uba thank you ulasha penkamti kom President jong ka Ribhoi Unit kadba uba Niren Pemba ulasha penkamti kom General Secretary.